Kipadba kashnong nongrim nong ladau ka bahab Haribhoi district kilami padba rangba longkme ba samla menta kasngi kashi tarik ulaber bantur ha ka office rekam ringkat kilama yong ki plakat bakira hakmat ka office pandawa ai sanat no yuba karbias lingdo urangba shnong baki padba kilajit monsngobha Nakalyang jong ka President Senglong kami jong ka nongrim nong ladau kapalay jalong kalay thu baladep banjit ye urang basnong na doa terik urusaw arjar arpuway hinray kat hadu menta mene kimpat la banyo e kasanat hinray penban usie mulathung yo acting rang basnong ukerman ringhang uba kipat ba kilay thu bolong tang unong penthut e kasnong bat ikikam jong ka Menta kata tinggi wan hang ni apa yusim. Kan hang empat yo empat hun. Ida wan apa? Kali apa senang lada saya minta yusim. Mana dia sih? Mana mau bagi kli uta u akting rabasnong. Neu kabius. Nah kalian coba pak mana baterai apa senang? Oh menta. Kau menengil lagi keren. Jong snong jong kanong rim nong ladaw ngiwan hakan ni ha ying jong ipaim sim melim nakadaw bangikwa ya ka sernot nakabanta urang ba snong ubala jidhi dangi gipat ba omda bau upaim un ay ka sernot nakabanta jong uteu acting sim u acting rang ba snong bangi gipat ba ngim tip ai phang jong u de ba usim hi bat acting lengdo ula jit ya u acting chief lengdo ula jit ya u te nakaliang jongi ngidap da kajing susi namar bali susi hadu menta nadu bangi dep thung ya urang ba snong haka tarik Oktober ahajar apuwe nginadu sibun ba ijing mentoy hakaliang nakiskin nagi development ba pher namar ba ugi u acting rang ba snong usai pentut ba arabor hagini kisan banai ki ba mau ulayo kasernot na usim usai pentut ya kipat ba nadu kiskim NRGS ngidu bantre hapo snong nadu kini kiskim ying baduk ru ngidu bantre hapo snong bat kino kijing bah hapo snong ru ngiladu lut dai na kane kadaw bangi ngimbang se ban mi pat ba sya kane kalempung hakane kasni ban wan sya kane kaying dor barsim ban pan ya ka hok jungi pat ba hato na kaliang usim umdei ka hok jong paim ngikerpat ya paim hakane kasni ba maiin aino e kasernot ya urang ba snong uba ngila jidhi dagi pat ba ompan ay kasernot ya urang ba snong uba jidhi dalade yalade ngila ba ko tambale um kamu ko snong sai pi mentu ya ya urang ba pun gini ki kon senam dak sai ko gabai hai ni ko kateng junga ri ba balan jalong ngapo snong ngabat ku we ekstik ngbar ko jo snong no rim no daw iya tu yang i piwan le yu ne ha ngi wan mata kasgi hang ne kumba pi mentang i don langar kat ki long kmi ki rurang ba da kawai ka mesim kejik saukhia kata kalong ba kat aduk menta lasan banai mo lasan banai na kaliang jong ka isi ki jongi hadin mengila de pelong ke dorbar hadin ba ka da kaliang ka DC kala ay ko ordar
bagi layo ban pelong ke dorbar snong hadin ba ka dorbar snong ila pelong ka artarik hadin meladep jit ya ka isi jo ke snong hadin bagi layo ba snong ba karbius lengdo dan kalian ke jongi ngi pane ka sanat na ne napo jong kahima jong sim melim handrai menta kadai ka kasin ke ba san ne ke ban riu ba na kalian jongi kum ki isi ba ngiwan ban pane ka sanat handrai ka ke ba na kalian jongki ka juba opor bagiwan leng bagi jingtho barangkat la kalian ka isi ku jongi ngiwan ban penpau ki ban aino kata kesedot nomor ba ka ini barbor ka kudrup kendam po snong tidak nata kadau ba beta ka singi ngiwan ban dawa ki pai ban snong nang ba ka jing sodom ka jing so pitar ka jongki mutala san penai baba kumno kata ka dorbar jong usim kai ba melim ba ki mela ban ai ka sarnat mutala san penai telada kisong hangne ban pai de beta ukut uroyot dan ne ban pai de beta kini ki khut keriot apo ka bri apo ka it kai ma ka jongki balai hadu san penai balai su isong ki menteri to ki blak ban pelit to ki fai ka jongki la san penai menta te meta ka singi na kalian ka jongi ngiwan ban dawa hangne rekan ki pai ba ki long kemi ki ri orang ba ki badon ka jik sokya beta ka imlang ka salang nam ta ka snong ka thau ka jogi menta ka singi ngiwan badawa kat bagi empat yo sanat kat ba usim umpat ai ya ka sanat na beta uba karbir sumdo na kalian jongi nginom sung thai bat ngini ai song hangne usim bat ki menteri ki pala ban ai ya kene ka sanat nam ta uba karbius lengdo apa ka snong rim no dau ban ai kene ka sanat na kalian jongi kum ki ri orang ba kum kilong kemi ngembang sing hapan syong borok simit ru kade kata ka bang hapan sim ya karai kidong kersan kila don hapok kelis hapok jong kade ka dorbar ke baladep kidon kumba hadu sispa kat kendai ngut kita kide tang kiri orang ba amdon ki kentai kena kide tang ukli jong kaying kesem kidon hadu sispa kat kendai ngut ki ba kersan ki bawan se ka dorbar ba hapok jong kade ka dorbar ru ngila sim ya karai kata karai kolong ba ngila em ban pelong ya ka dorbar hadin kata na kalian ki pai ba nong sung kilong ba ngila ban pelong ya ka dorbar namar barok si ketangi kwa ya ka dorbar ide ya kata ka haka artarik bangila pelong ya dorbar bat lajit ya kare komiti lajit ya karbius kum ramba snong lajit ya sekretari ya isar wan pendap lapang bat kumta terter bat ki membar jong ka isi borok kowe te kare kata ka ba na kalian kujungi ngiwan hangne bandawa na acting sim jong ka hima melim ba ude ban le no marmar nomar metala san benai kajing sya uroi kajing ban bay po snong jungi leng ba kini ki riu sim kabu la banong ki riu sim kabu po snong ki bawon pentut man kapor sekapor da beta bat penya iki kam ki babun hapo jong kesnong hamtam kajing mentoy dan beta pai ba nong snong kajungi